Aku ang laong ba kino ki breu ki badon ka jingduna hagabot perkat kila banyo ka jing sumar na ki hospital ki bade pek ya ka ki basumar ki breu ki baduna jimu perkat de kala ong saya han ka akba ka sarkar ka di bansiu na ban jinglu tisep jong kita numpang kamtam ba kidang de hapo karta ka bakat prasne yolat haka sarkar hi kan siu namta jung kiro namta ka kijing sat sumah jung ki ma te menta ni don sa ka scheme ka bathmai min shua warajar katsan kanalsa ka de ka national legal service authority ma kanalsa ka shna ka scheme banyarap namta ki priyo ki baduna haka jing mujib prakat house ne martar katsan legal service nalsa legal service to the mentally ill and mentally disabled person scheme ajar katsan hari minta dapat ladon kau ka scheme ka pathmai ka bayi khot ya kaneka ka bayi khot ya kan nalsa hi ka ju hi nalsa ka bam dapat ka penkelan or kerteng juga legal service for this differently able person scheme ajar apui ya kan ka scheme lawan ra na marwa menshwa ka ong bektang ya ka mentally ill lani mentally disabled person hari minta dapat ka ken thuplang ya poro ki beri ki baduna aka bor perkhat lani aka bor metro te kane scheme kale ayu kane ka scheme kale kat bala bani trelang bat kiwe department lani ka penslur kiwe department jo ka sarkar bat penbiang ya ka bat penbiang penbit kamtam haka education ko constraint kamtam ya ka education ma amara bang itip ba kinokendong jungi ki beri ki ba kamduna haka bor perkhat la kamduna haka bor metro ki inda yola khat ban pule he or she, they are getting 750 per month. And last 2 weeks back, we had a meeting with, Madam is already told that one, RCT, that Rural Self-Employment Training Institute, RCT, that person is came from RCT to our block, and all the bank people here, we had a meeting in the block, and we have discussed regarding these schemes and facilities regarding this, what type of help we can do to this our disabled people. So they have shown us many schemes. So I request our social welfare department, please aware our people so that these facilities also we can give assistance to our disabled people through the parents so that they can rear even poultry, piggery and others related works also. They will get much more help through that one. So we have to encourage this kind of facilities also. Now many schemes, many facilities we are helping to the disabled people so that no one can neglect them that they are like disabled type. They have the talent also, just we have to encourage them. So once again I appreciate this social welfare department for their day-long program and organize such a good programs. And I also thanks especially to our honorable sir. His presence here, your presence sir here is very highly encouraged to the people of disabled, and I think we may get blessed from these people, sir. So thank you. God bless you. Manwan banilek men lang, but ki person with disability, ngapan pauru ikajun play, ya chairperson, coordinator child helpline, iba lapinya ya kanika program. Bless you both. Thank you so much. BDO, Block Development Officer, Dr. Hajam. Ngapan pauru ya kajing kublay, ya Dr. Kilingdo, Medical and Health Officer. Nangta ngapan pauru kajing kublay, ya Joy Mary Sakra, physiotherapy. Nangta ngapan pauru ya kajing kublay,
Ya Mr. Lewin Bay, Assistant Legal Aid Defense Counsel, Nongpo. Ngapan Paulu ia kajing kublai Sodeshnong, Ba Petalman, Ibedan lang hagane kapor. Kublai Shibun, ia ki staff baro, jangka office, social welfare, Kipala Shimkia, Banken Mau, Bale Burom, Dagajing Soid, Yaki Porlok, Kibedan lang hakanika Madan, Kabangitip, Mentagasngi, Kumka International Day, Kaba ni Ken Mau Burom, Yaki Brio Baro, Kibadon Jigduna Agit Kotmet. Kubleshibun press and media, Kibawan Banya Sakilang, Ban Wan Ban Ya Kenmau Buramlem Nakabata Ki person Lane Ki Breu Kibadan Agit Jigduna Agit Kotmet. Kumang laong mene Ngi baro ngi dei ki jing thao ki pakarpang ki jong ublei jule shiliang jue sha shiliang, no partiality in front of God. Kumbalong ki weipat ki breu ki babiang haka renyang renyut ki babiang haki khotmet ki baro ki babiang haka bo perkhat Piru Bahialum hangne Pidei Kijuk Kijing Tau Kiba Ublei Ulat Hau Kerpang Bat Ublei Ui Dut Yabaro Hagni Kapor Nganum Shim Yekal Por Kebajrong Nang Pi Ngatip bapilaidon ke program nado men step but menta nganget abang apej piladon hikataka jingthai dengan sim me kapor ke bajrong baro kila de batai na kilian district social welfare officer ila de batai kita ki benefits lani kita ki jingmentoy kiba ke sarkar kalabu na kamanta jongpi baro ki especially disabled person ki schemes ki pair ki ba mapi pide benyo u number bakar pang ba mapi pin haban register kini ki deki kabu ki ba mapi pin haban shim ngakentu ngakarpa deki me ki pa ba finishing kialam nagbanta ka jingmentoy kaba ka sarkar kalabu lingba ka department na kabanta ka jingmentoy joki kuon gikti ki bahiyeng ki basem ki badon ya ki jingduna hakit khatmet ngilayos ngo hakabidei bat ki kendon an hakaba Sri Lewan B ilabatai na kabanta ka jingmentoy ka jongpi ki persons with disabilities kaan kadai kalong yarangkat nam tabaro pidon lagajok ka hok kabama pi pide banjo tengangit scam ba ki kemiki pa yo ba kinum sopu hakai ke ba layo ke jing persang ban batai pi ka office ilabatai Mr. Lewin Bay ilabatai Assistant Legal Aid Defense Counsel ilabatai ba pidon dia pidon kanu ka jingdon kam ke jupi nakileng juki kenyarap dengan segmen ba baru ke department nang ta ki bayadei bentalang lakolong la legal matter baru i shimkia
te kum juru kum u nong mikmat kum Emily nakaleng jonga nakapor siya kapor ngaju kren ngaju kentu ba mapi kibadon hakajing duna hagi dikhotmat pimde bantu jing karmen namar ba kasap ka bakarpang ka boblay laay ngila saki hakane kamadan mene habang yasko ya u pun jang kane ka dong kathan ge jungi usama ropari nongrum uba mangi baro ngilai i ling bakasap ka bakarpang ka boblay laay kani kani kasap ka ba ublay kalat kalenti ya baro omday tangki preg babyang hakalong rin yang hagriang at hakit khotmet henry nagabanta jung piru kasap kapakapang kapoblay laay kasur kabaso tiang kabaso kaman hado kata-kata kaba lapen bang hado kata-kata kaba lapen show ilai iling baki YouTube iki jingwai kaba omday tang haka dong kathan ke jungi henry haparo ukui ke partai gias ngo ya kasur kaba une ukena sama ula perform lene ula ruai ya ke jingwai ke baper khamtam ke jingwai haka bide bat ke jingwai na ke banta ke jingin mensim pi baro ke bedon hangni ublay ulai ke sap halala ke sap nak benta jompi bakat kum ka thong jong ka jingmot jong ka nika program ka theme amplifying the leadership of persons with disabilities for an inclusive and sustainable future. Wanam do jingkerman piru pidon ya kata ka future hafi ekai ka mau play ubu bentar jompi ngalai kendo sibun ki perlok ibanang ban tanjan sibun ki perlok ibanang ban snai ki mura ki banang snai ki selia kunta terter ini baro ki babun ngalai kendo kita ki badon ya ki jingruna hagit khatmet te lingba kasap ka bakarpang ka bau play laai Wanum do jingkerman minot top ke department kadon nang ka office jong video kadon wemele jong piudon ngin yarap lang ngin kintiu lang ya ka e kasap ka bakarpang ka ba mapipidon wanum do jingkerman ha ka jingim ko jompi ngadon ya kataka jingson ha ka mensin but ngadon ya ka jingtrang kumno panya share lang bat pi ya ka ai ka ba pi pilong what you snow yala de ba pi duna hinai barobor pi de bantip ba mapiru pi de ki ba kerpang ta hakmat jong blay nang kerkui pi baro bat pineyo eka met kapat ke besaj baklan bat tu penankam ya ki lad singmentol ki bana kalian ke sorkar ke department social welfare department ke ba ki officers nado i district social welfare officer ki staff baro ngatip ki le sistem ki tristem na kebenta kumno ban thau e kalat kalenti na kebenta jopi video nangta ki legal expert kidon ne ki benta ko joki bagin thau ki lat kalenti banirap ipi kum ka teamwork wemele ringkat lang bat ke department
ngini trailang kumno bangin thau kilat kelenti baki especially disabled person kenyo yaki jingmentoy bat kin song snan haladi kata ke thong ke bakmat ke bak sarkar ke bu bat kumju nakaleng ke department kilat kelenti kumno bangala ban yo kilat kelenti mo hadir ilapan wat kiskim na ka sarkar ba ngalayo aro na to kasnap kendai kosan kendai kendri ngalayo ay ka scholarship na po ka district social welfare bat hadir nang tel ngalale school ngalayo jing kersian ngalayo scholarship dan naman kata ngakwa ban na kadin chung pi kami paru wat ngah tu kipor ngalayo mo kelat kelenti ban kersian balai bat na kadin chung ni hakane kapor ni dang long sa dien tingah kwa ban ai mesin ya pi kami pa ba ni dai ban wat kilat kana singim dai ban snow la ran nang ne ngem dai ban buri era ki jong ki khon ki badon ki jing duna mo ni snow bat baki dai ki baduna hendra em nim dai ban kenya ki kumta ni dai ban ken bat baki long ki babiang baki don hala ki jong ki jam ki sap baki don hala ki jong ki jam ki jing la kumbai ong i madam i doktor physiotherapy mo bende yakin ma bai ong hoot ka don ka lat ki jing arab ki kat ki ID ki bangila ban pendon kam na benta ki jing don kam jongi ndre em lim kwa bangin yo tangya kata ndre ka ba san kalong bangi dai ban yo ka jing ko jing khia kumbangi ong ka jing ko jing khia kalong kaspa ba ti namal kata pi wat nam kwa tangya kata ka kaskiem ka bangi yo mo le benta ba pi dang don ba ma pi ki kemi ki pa hoot ki kun jong pi kedang la ban yo jong kasian na pi Hendrai la shai la shisni pa de ndar ma pi pinam dan chu Hendrai ki kun jong pi kedang hab ban im ban pi ban sat mo kedang don kam le ke jing ko jing khia kedang don kam le ka bang ka di de namal kata ka kapat e pi ai ning kong haki ke jing ko jing khia ai ning kong haki ke jing nang jing start baki hi kila ban kasian daladi ya la dia kenang baki long scam habaki iem kisah hakaneka imlang kasalang jongi ma kumbangi yo i dan bun na baden jongi habaki dan ke jingduna kim kileran ban ni sabar bar habaki mut ban le ka ro kim long scam jingmut kileran ban ni sakhamat den reda ka baki kersan ki haka jingnang jing start ki yo ka jingnang ke jing start ki long scam ki klan ke jing mut jing perkat kila banyat banyang ban im bat klan ke jing nang jing start mo ting teng ubri usnel leran udu men siam uleran ben mi sabang hendre ke jing nang jing start kade ka we ka lat ka ba oi ta dang im la ban ken tiu he ka ta ka spa ka phel jong ni hendre ubri ubadon ke jing nang jing start uskem jing mut ula ban perkat ulang confidence haba im uyat seneng sang mo Ndai kumbangar ngai thu epi ngadon siput kicing ngam dai ka beri ka bawan na kalong yin ka badan ba em mo ngawan na kalong yin ka baduk ba ngadai ro ka beri ka ba na du ba ngadang saus dang ngaladu na ya ime te ipa jonga ikersan nga ihikaya nga kumno ba ngala ban im hala ka jong ka jingmut jing perkat hala ka jong ka jingla jong ngamong scam barabor hikaya nga bang pidai benang pidai benle pidai benmi mo pindai benleran nama hadim danga ngam dan su pin sajen jan bat kata ka jengmut kata ka jengika jong ikalang kala kentiu sisa nga menta habanga pitip banga ngam dai banga suduna kumni kumakiyo iya nga menta hendre ngadang dai kanong pang wat hadung mentar ngadai kanong pang ngajulit sumarman la ubenai ngasai let check up support ni gram bat ngalut ka bai da wai kum balai ar hajar ka sibnai ka bapo te namal kata kapat epi pakum ki kemi ki pa ning kong tidak tan kasyan na laing ya laki jam ki kun wat nam kuwa kan katanya kata ka skim mo pite bata ka skim kanam la ban kasyan ni lam da mangi hi mapi ki kemi ki pa pinok kasyan ning kong ya laki jam ki kun te kumbangaru menta Pitip ngayuk ke scholarship mentah oi ngayuk ke jing kersan na po office mo jong ka ICDS ngayuk ban jing kersan hendrai kata ke skim ka bang ngayuk jing kersan na ICDS kalong tangkum ka bai kali jonga
Hendrai ka banin kong kadai ka bapin hikaya laki jong kikun ban ai men sim le laki jong kikun bakin nang ban roy ban par laki jong kisap kikong ngas ngosi bang ayo i mentabad bun na pedeng jong pi isak kut bai hayeng mo klem dami syaba pi klem let's go pi klem kesyan ni kikun jong pi haga jin nang jin start te ka ka bang aku ban ai men sim le pi kan ka por bapin nang kesyan ni kikun jong pi pinang ai men sim le kikun ti jong pi hakaliang ke jing kot jing kia bat ha ke jing nang jing start kenang baki kun jeng pi hadin la syai la sisni kila ban im hoot ki dan ki hinmen ki para jeng pi jeng ki henre lada kini ki hinmen ki para watang ya lade ro kim la ban kesyan kumno kim ya kesyan lem na ban ta jeng ni hoot ngimda keren baki salek ben kindom sumar kindom pe yani henre baki la ate bakim la kim kuat kabor tena mar kata ngatepat ni pi ngan ai men sim ni pi bangaro kum ni pi yo i nga menta nga persyang ban iem halaka jingla mo nga persyang ban kersan dala dia yala dia nga kwa bangan ban ai no hakita ki hinmen jong nga ki blak persyang ru yang na du dang rit bakin long tham sting ken haka jing haka ying kasem jong ki ru mo banin nam long kita ki baban kia kung kikimikik pasin kiyaya kanta apidai ban kesyan ni ki haka jin nang jin start lu nang ai men sim ni ki bat kum juro nga ai kublay haka ni kapor ya ki sa shisim at baro ki officers bati nang kesyan ni nakaway kapor siya kaway pat kum juro MLA jongi mo ba syaidan yaidan rin kalampan ni nang yay kesyan ni nang penibut nang penibor ni nang Kerku kerdo yang ni kumta tangki na kikin ko bless you.